Mutdur kawei ka jingainguh ka pynlong ïa U Blei ba U Blei u ïateh jutang bad u Noah bad u ong ha la ka dohnud, da lei lei ngan ym pynjot shuh ïa ka pyrthei da kane ka rukom. Kawei ka jingainguh ka ktah ïa ka dohnud jong U Blei. Phi, na kata ka daw nga sa ong ïa phi ba ka jingainguh kam dei kaba rit. Da phi pynlong ka jingainguh kaba shisha da ki ummat, da ka dohnud kaba sngewnguh ïa U Blei, phin ïohi U Blei un ym shah kaei kaei ruh ba kan ktah ïa ka ïing jong phi. Ka jingainguh ka dei kaba phi da theh ïa ka dohnud jong phi. Wat la ka long tang khyndiat por, ka dei ban don ka jingainguh. Phi tip hangne ynda ba u Noah u ainguh ïa U Blei, kaba nyngkong ka kiew kum ka jingiwbih, bad kaba ar U Blei u ong ha ka dohnud, da lei lei ngan ym pynjot shuh. Nga ïoh ïa kane, nga ong Trai, ïa ka pyrthei baroh kawei me teh jutang bad u Noah ba un ym pynjot namar ka jingkñia ka jong uwei u briew ka pynkhih ïa ka dohnud ka jong me. Trai, lada nga ainguh ma nga ha ïing ruh, ka ïing jong nga kan don ha ka jingïada. Ban leh phikir ka donkam, ban ïaid ban ïeng ban sumar ka donkam, hynrei kynmaw, lada ka jingda ka jong U Blei kam don, kam don meaning kiei kiei.